Nakajing semu jong Meghalaya Industrial Development Corporation Limited MIDC ban penloi kathan siang kum ke jaka ban penyang yaki karkhana lani ke industrial area Hariboy district kabalam mang ban thiet hadu laispa ekar tam ya ka khando hakador ka shispa klur tingka kala pendang ya ka Confederation of Hariboy People CORP ban penpau ka jing persya ka bajur halor kane ka jing thmu Habakran Shikilat Pathai Khubor Hakalai Puai Tarik Ulaber Arja Arfusan Working President ka CORP uba Pateng Mersing Ulaong Bakate kajing temu tiet jaka ka MIDC kalong tang kajing pen biet syaki patba ketika than ka bala don kti nadus mat rangba snong ban ai ka no objection certificate klam kajing pen te patba da ka ba ai nuksa ya kajing yo kajing syak ta ki snong ki bajubo ki karkhana ba per kum ka bernihan ka bala pau ningkong kum ka nong ba bapenmi ka tadam ka bajabot tam na pedeng ki ki nong ba jongkiri ka perthai nalor kita ulopen paru baka seng kalawat jingtip da ka right to information RTI bergidang up lano ka MIDC kan jubab ringkat baka jingken tu pat ba ban persa bat ya kate jing temu jong sarkar ha ka baya David kate jing temu tai ya ki ketam karkhana katkum ka jingyo jingtip jong ka seng ba ka MIDC menta ka lek benthit ya ka jaka sate sapo area siang ka ba lais pa akar hakador ka ba sispa kelur kata kadai ke jingtip lengba ka seng dena kaleng ka seng ni penpau ya ka jing persya ka bajur habai dei bat kadai ke jingtit jaka jong ka MIDC sate sapo siang ka badai ka border area ka ba markhap bat ka Assam kadai ka butu jong kadai ka MIDC men kadai kalamut ban simno e kadai ke jaka po berni hendai ki pajba ki persya kam syam lala tinggal i kelawat jaka keleng Hari mendapat kalau penbik ikut beriu sate siapa siang kibadai ginong kendong kibomtip kai kita ke MIDC. Dena kalian keseng hadin bagilayo ya kene ke kubor baka MIDC kalau dep pentir. Urang basnong usim kila dep ai kita ke NOC. Tingi kuak bagan syai syagi negeri basnong bag syagi sim kibala ai ke NOC. Klaim ke jingtip jong pajba sya ke MIDC ni dah penpau na kalian jong keseng ba kumno phila aban ai ke NOC klaim ka jingtip jong upajba bat kane kadai kawai na kajing bom sutnyau ya ki pajba nong snong jong ka area siang tanah kadau ba kiyo jing mentoi maki kemud kin ai be ek NOC te kane ngilai ba goborni kadai kawai na ki jaka ki ba jabo tam bi phai habro kiliang khamtam hakal er ka ba ngiring mensim tingi ba kadai siang kadai ka banang khuj hakabedei baka jinglong juman jo kamariang tingi da kerpat ya ki pajba nong thongslong ki bahap sakatu ke ria horkit hordang bakim dei ban ailat ya kane ka jingwan jong ka MIDC hang te hapo siang namar ngila inuksa baka borni kadei ka wei ka balayo nam ka perthei bro ka wei hato kinong siang lane ki area ki basa tu ki kwa ba kanlong kum kata kane kadai ka khubor banagaleng tu baseng nginiang ya kaban persya horkit hordang halor kini ki kamtu jong ka MIDC teoto kini ki jaka private sivat ne ki jaka jono katkum kajingyo khubor jongi te sate ki jaka jong haraj tambah adu menang idawat kajing tip kaladon ka RTI ka ba ngingla ai sapo MIDC en ngimpat yo e kejubab te ya ki jingsai ngin sai hadin banginyo ya katu kejubab lengba ka RTI namar katkum kajing yo jingtip kajong hidai kidai ki jika garai namar lahap panai yo sino sim kei boblong ipiban persya pa lawangi iwa po bernihat bom yam gidon ga MIDC lane industrial area kajing peloingi bangi persya namar bangila inuksa ya kaborni bad ya kadam sai kai ka jinglong jingman jong hidup industri langi phai ki yo kamro ki yo bagi beri ki manabar plus kata umum tu umyo ai jalan phai ke bedai ba kata kaler ka bami na kitu factory ro kadai ka basniu pai ba ki hab bandring ya ka jabo ka bami nang tu kadai kata ka ba ngi sim ya karai bangin persya bai nomor kajing temu jong ka MIDC kadai banondra ya di industri ki baper bat aba ki bandra kamai ning meto ya ka state ndai baro lawan le bai na ki briu ki bana syaba Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya